ngawan ban ai kublei ya pi baro ki ba i chung blei ha ka kerteng ka jong jisu nong panim kalong ka ba kemen shibun ban yo sngowi ka tien ka jong blei sa sisin pan ka kubor ka ba ublei ubu akadonut jonga kalong ha ka kitab ublei ong ka tien jong ublei don mu ki umat jongi ha ka kitab jong ublei don mu ki umat ki jonga bat jongpi unong rai sam ka sam ka ban ru pusan pun riu bat ka khot ka ba pra u ong ye gini ki kintin to thep ya ki umat jonga ha ke liwas ni jongmi upen kut da ka ba ong hatu kim don mo ha ka kitab jongmi ngipet ublei ubu record ubu jingken mau ya ki umat jong uwei pakawei ki briu ki badwai ki bayam ki biasai nam ta ki wei pat ki biasai nam ta ka ri ba ka jai ben riu ya ki sim ki biasai ki badon ha ka bor namar lakhot nadu ko testament ka barim hadu ko testament ka bathamai ya ki briu jong ublei ban duai bat ban yasaj hakmat jong ublei bat katnu kalong ka bakmen shibut ban yo sngo bagaktin jong ublei kapan sngo yangi ba ublei u record landi ubu jingkan mau ya ki umat jonga bat jongpi kat kum ka bible kadon ka jing bisar ka bakhaddu yo briu ya ka balatho ha ka kitab tang khendiat ngini pej uya anes utho ak kitab jing pen pau ka lenong ka ba arpho lada pin puli khatwe hadu khatsan pin syam uya anes uang ngayu i ki bayap ki barit bat ki bakrau uang bakiyang hakmat kata ka khat bat la pliet ya ki kitab tungin bat ikini kektin la pliet ya ki kitab nang ta shu kabalong ke kitab jong ke jingim bat la bishar ya kita ki bayap na ki belatho hakita ki kitab kat bakum ke jingle jong ki laong kadon ke pung jong ke ding ke bamut ke dujok ya ki briu ki ba laptop ya ki briu ki ba laptop ngisiam ke jing tho ba khoi ka yetu ingi balapan kre ya ke ni ke pung ke ding ya ane supen kot akatukut khat ka ba khatsan wang ti jar ya bo amshim la syam balatho hak kitab ke jingim la subrat pa yu sia ka pung jong ke ding ka bamut ke dujok ko ki briu ke jungublei ka tien jungublei ka maham bangi hap bandon ya ka kerteng jungi ngihap ban thikna lakadon em hakan ke book of life hak kitab jong ke jingim shu ngipet uya ane supen kot ya ke jing tho jong u syapang ka beneng ka bathamai bat ka khendau ka bathamai harengkat ke Jerusalem ka bathamai upen kot ya ke ka chapter ka ba arphuwe da ka ba ong henrei tang kita ken kibalatho hak kitab ka jingim jong uta ukhon lang brot but day tang kini kiban yo ya kani ka nongba ka bakhut ke Jerusalem ka bathamai kaban wan hiar na ublay na beneng ngipej unang rasam kumbala ye pule mene ubu ya kani ka jingkeli tu thep ya ki umat jonga hakelwas ni jome hatu kimdon mo hak kitab jongme ngesngo kemen hadu kata-kata baki umat ki jonga baki umat ki jongi ki briu ki badwai ki balap miet banduai ki ba IT yaladi banduai ya ki umat jongi ublei ubu jengken mau lala pin pa ya ke New Testament pin syam maka chiti baar jong Timothy kalenong ka baar kitkhat iwe hidu saw hangning puli ya ka jingken tu bat ka jingpen i banduai ka jingken tu ka benengkong
bat kabaar ka jingpen I ban duai ya ki Kristan. Upol hang ni do umensi mo ko juang ningkong nga kentu ya pi. Nga kentu nga ong ya pi ban penlong ke jing kepat. Nang ta ki jing duai. Nang ta ki jing aingu. Nakabenta jong no. Nakabenta ki briu baro. Yagis im bat ki bakraw baturi baro. Kami ka jing kaliang ni balay. Balay bahap panduay ki. Uong bangin yo im ka jing im ka basuk. Bat ka bajarjar. Ha ka jing rublay bat ka jing sida baro. Bangin yo im ka jing im ka basuk kum ki briu wa ka pertay. Bat bajarjar. Ha ka jing rublay bat ha ka jing shisha baro. Bat kani kalong kababha, bat kabapdiang hun hakmat ublay unong penim jongi. Ngihap bantip bat banduay, katkum ka jing ong jong kaktin ka jong ublay, bat upol upenkut ak tukot kabasaw, ubaman bakibriw baro kinyo like im. Ngin kan mau ba ublay uman 6%, ba ubriw ka pertay, unyo like im lang ba u Jesus Christ. Bat bakin poy siya ka jing tip, ya ka jing sisya. Kata ka di ka jing kwa ka jing ublay. Upol ubu iya ka ni ka supplication. Lani ka jing kerpat, ka jing kentu. U kentu yang iki bangit. Bangit ipan penlong ka jing duay. Nakabanta ka ri. Namta ka jay penriyo. Ba nginyo im ka jing im ka basuk bat ka bajarjar. Ha ka jing rublay bat ka jing sida baro. Ladang ikwa baka state jongi. Kanlong jarjar, kanlong jay, kandon kal air ka jing ublay. Tungin penmi ki umat ka jongi. Tungin yam ha ublay. Tungin pat donot ha ublay. Ba ublay unsay ki briu ka jongu. Kibadan ka donot ka jongu. Ngisyam naduk ka testament ka bertemai. Naduk ka testament ka berim haduk ka bertemai. Ublay ukwa ikibriu jong uban yasay. Bat banduay. Ka kitab jeng ruway sngusun ay kalanong ka baar ka dukot ka bakhat pra. Kaya tu ingi. Ko kenro jong ka khun ka sayon. To ki umat kintuit. Kum kawa mensngi bat menmid. Haka Bible ngipet yaw prophet Jeremiah latib yu kum unong yu tulpa jong ki umat. Namar ka jeng duway kibakhya kibaudon na kabenta kari bat kajaj benriu Israel. Haka lenong ka baprala da pinpuli bada ka lenong ka bakhanday ngisyam uong ini kikentien baka khli jong akan dalalong ki bat ki khmat jonga ki pukri jong ko umat. Ukwa barabor ba ublay un kata ki khmat jongu. Baki umat jongu kintuit. Nakabenta ka jait benriyo. Nam takari. Nang ta syusyu. Uisaya akal nong benrupu aru ito ingi. Wang nakabenta ka Sion. Ngan snapjar. Nakabenta ka Jerusalem. Ngan syongtan. Ngan yay duway. Ngan yay yam, ngan yay ut, ngan yay lenyar. Kat bangidang don nakasla jong ni kakendaw. Siya ba ublay un simno ingi siya kahima jong kabeneng. Ngihap iya kabanle iya ka duty ka jongi. Ngihapan sim iya ka jing bakli jong ka jinglong jing kurku. Ban bakli, ban yam, ban duay hakmat jong ublay. Ka challenge ka mga kwa ban penikat to kat ni nakaktin ka jong ublay. Nga kan ma yu David Livingstone. Urat ba jong ka jing duway. Laong ulayap no haki kok siyo. Kat ba udang yam. Udang yasa jakamat jong ublay. Nakabenta ki briyo. Ujon nok laong. Ulay kun sikat day haki jing duway. Nakabenta ka ri Scotland. Ki briyo jong Scotland. Uang ini kikentin. Ba layatu ublay melang ublay jonga. Wong yang ay ka Scotland ningan yapno. Hadu kata upay laka jong ka jingim. John Wesley wong umdan kalong ying.
kabak kemen kalok jong u ke ile sibun ke ik ban pentut yu handrei uni ubri ulapan kelak hongpon ulapan kelak hongpong ya ke England na ka benta ka tin ublei ban hikai ya ke jing khoi jong ka donut ha ubriu Martin Luther ke juang ulong ubriu ubala ban yo ya ke nu ko kwa na ublei la pendon kampor ba yu u do ublei wala na ngaklat ya ke jing duwai tang ha ka sisni wang adu no ya kata ka ding ka bakrau jong ka jinget kalong ka ba shisha ko ki ba jong ublei balay ngirit ke jenget balay ngi suda ngimdon na ruem na mangilong ki brio ki bom duwai bat ki bom tre ban penbun kami ladi hak jing duwai ngangit skam uday udi al mudiu baong ini ki kentin umdan utau brio jong ublei ubayalap ika gospel uban yalap ya ka dujok klem ki umat hakikmat ki jong u Sisin ke kemi jong William Stevens ngapule kaya kendo yu hasurok bat ka snow tu ba uni uyam bat ka keli yu balai gitu ki umat ki jong mi o wong ayam namar kini ki pai ba ki surok nama ki yah bon ba nap deng ki kimpat yo ya ka jing penim ha ka jing im jong ki ka jing syakri jong apostol Paul ha ka testament ka bathamai Kadang jing syakri jong ki umat lani ka ministry jong ki umat lada pin puli ba ki kam ki apostol arpau galanong wanga jusneng ya uway pa uway napi da ki jing jaw umat kata kadang jing syakri jong Paul nang tangi pe susu uang ba ulong kuwait nagasnam jong ki briu barok hot Upen usneng, ukuntu, uyam, uyasaj na kabenta jong ki. U Jesu Christ, utip kamut ayuban yam hakajing dawai. Kadkhot kabalengkot tam ka Bible kaong u Jesu ulayam. U Jesu ulayam. U Apostol Paul, ngipet u duwai miit labat sngi. Bat uyasaj na kabenta ki bengej, bat ki balang ki batamay. Kiba useng Nehemia ngipet udah yam bat udah duai mit labat sngi na kabenta ke Israel bakile pop yo blay wiasa jakmat jung blay ngipet Moses haba uyang na kabenta ke ri uyang namta ke Israel ubun kamban ut bat banyai ut ho blay uyam na kabenta ke Israel bakile pop yo blay Nisham hakatasman kabarim habaw Esra uyam nakabenta la kibriyo kiru kilas dang banyam bat banduay hakajing im ka jongki ublay jungi ubalang u Elohim God kay ka ba uli upenlong utaw yanga bat yapi upenlong yu briyo bat lingba u prophet Joel ukentu yangi kiba uhi ulapenlong ulapan man yangi wong ai bakilendo kinyam kisyakri jung utrai kinyam apdang ki kherdop bat kiduan bat to kinong to isin ai yakibriu atrai ngipet ublay ki kitab jung Hosea loong lupa ayo pai lang jung ala penjot namar bomdon jingtip namar bomdon ka jingtip la penjot yu pai lang jung ublay Haba pipet ke kitab Deuteronomy kalenong ka bakhandai. Sa sisin pat ni Siyam yo Moses. Uda demngan hakmat utray. Kum hakabaningkong. Sao pong sni bat sao pong miit. Umbam kapulem ni di Namar kapop jong kibriu ki jong kipop jong kibriu ki Israel. Usya jong it nakabenta jong ki. Uyam hakmat jong ublay. Ka kitab Proverb kelenong ka bakhat sao ka khot ka balai pusao ka yutu ingi kong ka hok ka pin kinti we ka jai ben rio Henry ka pop long ka jing le ranya ka no ka jai ben rio ka jai ben rio jongi ka jai ben rio ha ki jai ben rio hari India haba ki brio ki le pop ki pai lendat no blay
Kim priang ya ka hok ka jing im jengki. Ka hok kam sensar ka sensar ka khadar. Kai ka badon ka mingi. Kum ki lindo. Kai ka badon ka mingi kum ki Kristan. Banyam na kabanta ki brio. Ban lenyara khmat jung ublay. Ba ublay un jiet ru ki brio ki badon na ka authority. Ki brio ki badon na ka bor. Ba ublay un jiet yiki. On say yiki. Ngi ki brio. Kai ka badon ka mingi. Kalong ban pa shu ublay. Ngin yam ha ublay. Ba ka jaj ben ri jungi kan im. Ka jaj ben ri jungi kan yo tip. Yo ublay uba im bad uba shisha. Ai ba ublay un jit ika sarkar jungi. Ublay ngi pech utip. Bad ubu jingkan mau. Ubu jingkan mau yaki umat ki jungi. Ubu jingkan mau yaki umat jong kalong yeng ka jungi. Habang iyam nam taka ri baka jaj ben rio. Habang iyam na kabanta ki badan na ka authority. Ngiduay nam daw prime minister. Ngiduay nam da ki cabinet colleagues ki jungu. Ngiduay yu president. Ngiduay ka government ka banwan. Bat kumba unong roy samu lak ong imene. To tap yik umat jonga hake lewas ni jongmi. Hatu kimdon hake kitab jongmi. Kopa hatu ki umat jonga. Kimdon mo hake kitab jongmi. Kopa hatu ki umat ki jongi. Kimdon mo hatu meklam record iki umat jongi. Ngi i hang ni baki klam jawla na ay hajing tiya. Ki umat jongi ki klam jawla na ay yamadan. Handay la record. Kalong kabak keben hadu kata-kata. Yang ki briu ki badway. Ki baot akmat jong ublay. Ublay un kurkuy ngi. Unang pansle ingi. Bat ka jing duway jungi kan long baka kali jungi kan long ki Bat ki khmat jungi ki pukri jong ko umat. O nakamta ka sayon nganam syong tat uong Isaiah. Nakabanta ka ri baka jaj ben rio. Nakabanta ki brio jungi hakan ka state jungi. Nginam syong tat hado ka tagas ni ka jingwan jung utray. Ngin yay minot ngin long faithful ban yam bat banduay bat tungin kan mau ngin syumi ka jing bakli. Jong ka jinglong lingdo, jong ka testament kabathamay. Pakaway, ibala pediang yu Jisu kumudong panim. Pakibala pendap do mensi makoy. Ngidon ka taka jing bakli. Bau blay ukhot dingi, bangin yam bangin duay nakabentak ibahayi ngasem. Nakabentak iparlok. Namda ki brio baro, hakmat jong blay. Bat ki umat jong abat jong pi, kidon hakalawas ni jong blay. Bat ki don na kitab yakaba ulabu jengken mau nakabenta jengi. Ubleun kur kuyingi nakabenta ka burom jengu. Amen.